To ha kane ka por sa shisien pat nga ainguh ïa U Blei ba nga lah ïa ka ban wanrah biang ïa kane ka jinghikai sha phi baroh kiba ju sngap, kiba ju shahshkor ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Ngan ïai bteng ïa kane ka jinghikai namar kane ka jinghikai ka dei, lehse nga lah ngan ong ka dei kaba kham donkam, kham jylliew ruh. Lehse ngan ïaleh katba lah ban wanrah ïa ka ym sha kaba jylliew, hynrei ban sei na kata kaba jylliew ban wanrah ïa ka shajrong khnang ba phin lah ban shai ha ka rukom kaba long simple. Namar nga kwah ba ka ktien ka jong U Blei kaba nga kren, ba U Mynsiem Bakhuid jong U Blei un ïarap lem ïa ka ban ai ka ktien kaba lah ban pynshai ïa baroh ki briew khnang ba phin ïoh ïa ka jingmyntoi ha ka jingïaid lynti ka jong phi. Te nga ngeit katto katne phi la ïoh ïa ka jingmyntoi namar nga la kren artylli ïa kane ka jinghikai kaba ïadei bad ka jingpynkhiah ïa ka mynsiem, ïa ka jingim bad ïa ka met. Bad mynta ka sngi ngan bteng biang ïa kane ka jinghikai kaba ngan kren biang ïa kane ka bynta jong ka jingim ka jong u briew, namar nga la kren ïa phi ba lada ngi sngewthuh shai ïa kane ka jingshisha jong ka jingpynlong ka jong U Blei ïa u briew, kan long ka jingmyntoi kaba khraw. Namar kane ka jingshisha kan pynlong ïa phi ba phin nang ban sngewthuh ïa kiei kiei ha ka jingïadei jong phi ha kane ka pyrthei, ka jingïadei jong phi bad U Blei, ha ka jingïadei ka jong phi bad khamtam bad ka jingpynkhiah ïa ka jingim ka jong phi. Dei na kata ka daw ngi la pule na kata ka shithi kaba nyngkong ki Thessaloni, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 23, ba ong, to ai ba yn sumar kyndong ïa phi ïa ka mynsiem, ïa ka jingim bad ïa ka met jong phi shi tylli khlem jingrem haduh kata ka jingpaw, wan paw ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Te nga la pyni ïa phi ba u Apostol Paul u pyrshang ïa ka ban phiah ïa u briew ha kine ki lai tylli ki bynta. Hynrei nga la pyni ïa phi ba u briew um dei uba don, um dei uba long lai ha uwei. Hynrei kynmaw, u briew u don tang lai bynta, katba ha ka jingshisha u briew u dei uba kynja mynsiem. Te ïa kata ngan ym kren shuh namar nga la kren bun bun tylli bha ha kane ka jinghikai ba u briew u dei uba kynja mynsiem, u don ka jingmut pyrkhat lane ka jingim, bad u shong u sah ha kane ka met. Bad dei na kata ka daw ngan hikai biang ïa phi mynta ka sngi ha ka jingïadei, nga la kren mynta ha kane ka part kaba la dep, ha ka jingïadei bad ka met, kaei ka met, ka kynthup aïu kane ka met. Nangta nga la kren ha ka jingïadei bad ka jingim, kaba kren ïa kane ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi. Nga la kren shaphang ka jingsngew ka jong ngi, ka mon kaba laitluid, ka jingpynshongnia, ka jingpyrkhat, ka intelligence ka jong ngi. Bad nangta de nga la kren ïa phi ba ka donkam ban pynthymmai ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi. Namar kumba u briew u pyrkhat kumta un long. Un ym poi shano shano ruh u briew lada um biang ka rukom pyrkhat. To, nga kwah ngan ym shong sah hangta namar nga la dep kren. Hynrei nga kwah ngan pynshai pat ïa phi mynta ka sngi sa ïa kaba lai, ba kane ka dei kaba kham donkam eh na ki bynta baroh jong ka jingim ka jong u briew. Kane ka dei kaba donkam eh namar kane ka dei kaban im sha kiba bymjukut. Kane ka dei kaba ngin hap ïa kaban deal bha bad ka, mo, bad ka jinghikai ka jong ngi, ka ktien ka jong U Blei. Namar lada ngi sngewthuh ïa kane ka bynta kaba lai bad kane ka bynta kaba shapoh tam jong ka jingim ka jong u briew, kata ka dei ka mynsiem ka jong u briew, ka mynsiem ka jong u briew, ka spirit ka jong u briew. Phi i, kumba nga la dep ong ha kine ki jinghikai, ba u briew u dei uba kynja mynsiem. Namar ba u dei u briew uba kynja mynsiem, nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por. Phi tip, ha ka jingshisha U Blei u la thaw ïa u briew ba u dei ban im. U dei ban im sha kiba bymjukut bad U Blei, um dei ban ïap, u dei ban shong bad U Blei junom. Sngewbha ïa kata, namar naduh ba sdang ha ka jingshisha U Blei u la thaw ïa u briew, u kwah ban don bad u briew junom, namar dei bad u briew ba U Blei u kwah ban ïasyllok. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, u briew ha ka jingshisha u dei uba kynja mynsiem, uba lah ban ïakren bad U Blei uba kynja mynsiem. Bad dei na kata ka daw, ynda phi pule na ka Baibl, phi lap ba ynda haba u briew u dei uba kynja mynsiem, hynrei lada ka mynsiem jong u ka ïap, uta u briew ruh u ïap. Wat lada u im ka met, wat lada u im ka jingim, lane wat lada u don ka jingim, hynrei ka mynsiem jong u ka ïap. Namar lada ka mynsiem jong u ka ïap, uto u briew u dei uba ïap. Ha khmat jong U Blei uto u briew u dei uba ïap. Ta ka daw da phi pule na ka Baibl, ngin ïa leit kham, mo, ngan ym shu kren stet ïa kane. Khnang ba kan long ka jingshai, phi, ngin ïa pule khyndiat ïa kane ka dkhot kaba u Jakob u ong na ka shithi ka jong u, ka lynnong kaba 2. Da phi pule haba u kren shaphang ka jingngeit bad ka jingleh, u ong kawei ka ktien ne. Ngan pule na ka shithi sha u Jakob lynnong kaba 2. Ngan pule na ka dkhot ba 26, u ong, namar kumba ka met khlem ka mynsiem ka long kaba ïap, kumta ruh kata ka jingngeit khlem kita ki jingleh ka long kaba ïap kein. Phi, ka met jong ngi, lada ka mynsiem jong ngi ka ïap, ka met jong ngi ruh ka ïap. Kaba mut ba lada u briew u dei uba ka mynsiem jong u ka ïap, ym don jingmyntoi lada u im ka met, lada u don ka jingmut jingpyrkhat, lada markat kum ka jingïohi ka jong U Blei ha ka Baibl ka dei ba u briew u dei uba kynja mynsiem. Bad nga kwah ngan pyni ïa phi, sngap ha kane ka por. Na kata ka daw, lada phi pynleit jingmut bha, kan ïarap ïa phi naduh ba sdang. Phi, ynda haba U Blei u thaw ïa u briew, te ngin leit naduh ba sdang khyndiat, khnang ba phin sngewthuh ïa kane ka mynsiem, ba phin sngewthuh kumno u briew im bad kumno u briew ïap. Te ngin pule bad nga na ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por na ka kitab Genesis, na ka lynnong kaba 2, ngan pule ïa phi na ka dkhot kaba 15. Ka ong ïa kine ki ktien: Bad U Trai uba U Blei u la shim ïa uta u briew, bad u la buh ïa u ha ka kper Eden ïa ka ban trei bad ban sumar ïa ka. Bad U Trai uba U Blei u la hukum ïa uta u briew, u da ong, na u dieng baroh ha ka kper da kaba bam me lah ban bam ei. Hynrei na u dieng jong ka jingtip ïa kaba bha bad ïa kaba sniew men ym ïoh bam na u, naba ha kata ka sngi ba men bam na u, da kaba ïap men ïap shisha. Phi, ha kata ka sngi ba me bam na uta u dieng jong ka jingtip ïa kaba bha bad kaba sniew, naba ha kata ka sngi kaba men bam, da kaba ïap men ïap shisha. Bad nga kwah ha kane ka por ba ngan pynshai ïa phi nangne, ba haba u Adam bad ka Im, sngap ha, ynda haba ki la bam ïa une u soh, phi pule na ka Baibl, ki khlem ïap. Lada shu kren beit kumba ïakren ma ngi, kata ka ïap, u khlem ïap u Adam, khlem ïap ka Im. Ka bam ka peit pynban, ka ïohi pynban ki khmat, ka u Adam ruh ynda u bam u ïohi pynban ïa lade ba u la lyngkhuid, kaba mut ba ki khlem ïap. Dei na kata ka daw hangne phin sa sngewthuh ïa ka nongrim kaba nga hikai ha ka jinglong mynsiem lane ha kata ka jingim ka jong u briew, ha ka jingïadei bad kaba kynja mynsiem. Phi, haba U Blei u ong, lada me bam na uta u dieng jong ka jingtip ïa kaba bha bad kaba sniew, men ïap bad men ïap da shisha. Phi, ynda haba u Adam bad ka Im ki bam shisha ïa uta u dieng jong ka jingtip ïa kaba bha bad kaba sniew, ynda phi pule bha ïa katu ka Baibl, ka ktien ka jong U Blei ka ong, la pynpeit ki khmat jong ki bad ki la ïohi ïa lade bad ki la tip ba ki long kiba lyngkhuid, bad ki la ïasuh lang ki sla dieng dumbur bad ki la ïathaw ïa lade ki jingpan poh. Phi ïohi ki khlem ïap, hynrei mar syn bam ïa kato ka jinglong mynsiem jong ki, ka mynsiem jong ki ka ïap. Ka mynsiem jong ki ka ïap. Ka jingïadei jong ki bad U Blei ka jngai. Kam don shuh ka jingïadei bad U Blei. Ki la mih noh na kata ka jaka kaba kynja mynsiem. Namar u briew u dei ba kynja mynsiem, u hap ban im ha ka pyrthei kaba kynja mynsiem, hynrei mynta namar ba u la leh pop, ka mynsiem jong ki ka la ïap. Ka im sa tang ka jingmut jingpyrkhat. Kaba mut kane ka bynta jong ka jingmut jingpyrkhat kaba nga la kren ïa phi ha ka ktien English ka soul, ka jingim ba ngi ong. Nangta de u im sa tang ka met, hynrei ka mynsiem jong u ka ïap. Balei ka ïap? Namar u la hap ha ka pop jong ka jingbymkohnguh. Phi, dei na kata ka daw ngi donkam ban sngewthuh bha ïa kane, ba lada ngi tip ïa kane ka jingshisha, nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, kan long ka jingmyntoi kaba khraw. Lehse lada nga ktah ïa phi ïa kane ka jinghikai, kan long ka jingmyntoi kaba khraw, kan ïarap ïa phi ba phin shai ïa ka jingïadei. Namar baroh khoit ha ka jingshakri Blei jong ngi, ha ka jingïaid lynti jong ngi, ha kane ka doh, ha kane ka pyrthei, kaba kongsan tam ka dei ka mynsiem jong ngi. Lada ka mynsiem jong ngi ka ïap, kam don meaning. Phi lah phin jingïaseng, phi lah phin dei ki briew kiba pawnam ha ka balang, phi lah phin dei kiba don burom hapdeng ka imlang sahlang, hynrei lada ka mynsiem jong phi ka ïap, kam don jingmut ei ei ha khmat jong U Blei, bad phim sngewthuh ei ei ruh ïa U Blei, kam don jingïadei bad U Blei. Bad dei na kata ka daw, phi, ynda phi pule na ka Baibl, hangne ngan pynshai ïa phi khyndiat, bad ngin sa poi biang ïa kane ka lynnong shadien, hynrei kane ka dei kaba donkam tam. Phi i, namar ba u briew naduh ba u hap ha ka pop, u la ïap noh ka mynsiem ka jong u. Bad dei na kata ka daw U Blei u wad lynti ban ïakren bad u briew, ym don lad da kawei pat. U la ai ïa ka hukum, hynrei ka hukum ruh kaba nang pynïap pynïap ïa ki briew, namar da ka jingtip ïa ka hukum ka pop ka nang khie im. Bad dei na kata ka daw U Jisu u hap ban wan sha kane ka pyrthei ban ïap halor ka diengphna, ban leh aïu? Bad ynda ba u wan u ïap, u siew noh ïa ka ram na ka bynta ban map ïa ka pop jong nga bad jong phi. Bym dei tang namar ba U Jisu u la siew ïa ka ram, ngi la ïoh ïa kata ka jingim ha ka mynsiem. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, phi, ka dei kane kaba donkam ba phi dei phin tip ba U Jisu u la siew ïa ka dor ban pynim ïa ka mynsiem ka jong ngi. Bad na ka liang jong nga bad jong phi ngi donkam ïa kane kawei ka ktien. Ha kaba ka Baibl ka kren shai na ka gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba 3 ka dkhot kaba 6. Ha kaba U Jisu ynda u wan sha kane ka pyrthei u tip ïa kane ka jingshisha. Ba lada u briew um ïoh biang ïa ka jingim ha ka mynsiem, lada ka mynsiem jong u ka la ïap, um myntoi ei ei ïa kane ka pyrthei, un leit sha dujok. Na kata ka daw U Jisu ynda u wan ha ka lynnong kaba 3, ha ka dkhot kaba 6, u sa ong ïa kaba la kha na ka doh ka long doh, ïa kaba la kha na ka mynsiem ka long mynsiem. U sa kren ba lada ym kha pat ïa u briew, un ym ïohi ïa ka hima ka jong U Blei. Phi, kata ka ktien ka dei kaba U Jisu u wanrah nyngkong eh ha u Nicodemus, namar u dei u briew ba tip bha ïa ka Baibl. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, sngap bha, balei U Jisu u kren ïa kane ka jingkha pat. Ka jingkha pat ka dei ka jingkha pat ïa ka mynsiem kaba la ïap, ba yn kha pat ïa ka ba kan ïoh biang ïa ka jingim kaba u Adam bad ka Im ki la duh noh. Phi, lada phi kha pat, lada la kha pat, ka mut la pynkhie im biang ïa kato ka mynsiem kaba ïap ka jong u briew. Phi, dei hangta ba phi sa sngewthuh haba nga kren shaphang uto u briew ba hapoh, ka kren ïa kane ka mynsiem jong ïa uto u briew uba kynja mynsiem, uba, mo, ïa, namar u briew u dei uba kynja mynsiem. Na kata ka daw une u inner man, une u briew ba hapoh u dei uba kynja mynsiem. Ngi donkam ban ïoh ïa kata ka jingim mynsiem biang sa shisien, ba yn pynïoh pat, yn restore biang ïa uta u briew, yn pynkhie im biang ïa u, ba un ïoh biang ïa kata ka jingim kaba u la duh noh naduh ka kper Eden. Bad dei na kata ka daw phi dei phin ainguh ïa U Blei ba U Jisu u la wan sha kane ka pyrthei ïa ka ban ïap ha ka diengphna, ym dei eh tang ban pynim ïa ngi ba ngin ïaid ïa ka jingim kaba ngin ïa roi, ngin ïa koit ïa khiah ha kane ka pyrthei, nangta ngin ïa riewspah, ngin ïa suk, ngin ïa kmen, em, kam dei kata. U Jisu u wan, u da kren shai, u ong, kan myntoi ïa u briew da un ïoh ïa ka pyrthei baroh kawei lada u duh noh ïa ka mynsiem, da ei un ïa plie ïa ka mynsiem. Bad dei na kata ka daw ka mynsiem jong nga bad jong phi ka dei kaba kordor haduh katta katta, kaba U Blei u la phah ïa U Jisu. Ba da ka jingïap jong u, ynda haba ngi pdiang, ngi mad, ngi kylla kaba mut, ngi phai sha U Blei, ngi ngeit ïa u ba u ïap bad ba u mihpat, bad haba ngi aiti shisha, bad haba U Mynsiem Bakhuid jong U Blei, da ka ktien ka jong U Blei kaba im bad kaba don bor, ka ktah ïa ka jingim ka jong ngi. Bad haba ngi kylla kaba mut, ngi phai noh na ki pop ka jong ngi, ngi pdiang ïa U Jisu Khrist, la kha pat ïa ngi sha ka jingim kaba thymmai, bad la kha pat ïa uta u briew ba hapoh jong ngi, bad ngi ïoh biang ïa kata ka jingim mynsiem kaba u Adam bad ka Im ki la duh noh. Bad dei na kata ka daw nga ngeit phi la sngewthuh ba ka mynsiem jong ngi ka dei kaba donkam katta katta, lada ka dei ïa ngi ba ngin ïaid shakhmat ha ka jingïadei ka jong ngi bad U Blei ha kane ka pyrthei. To, ngan pyni ïa phi ha kane ka por, nga ngeit phi la shai, nga la batai ïa phi kaei ka met, kaei ka jingim, bad kaei ka mynsiem. Mo, ngi la kren ïa kane, ka mynsiem ka kren wat ïa ka dohnud ruh. La pynwan ïa ngi ïa ka jingïadei bad ka dohnud, ka dohnud ka jong u briew. Nga ngeit phi la shai kata, ngan ym kren shuh shibun ïa kata, nga ngeit phi la shai ba ka donkam ka jingkha pat. Phi, dei hangta ngan pyni ïa phi ha kane ka por. Sngap bha, to ngin leit ïa kane ka point kaba kham donkam, kaba ngan hikai ïa phi kham bniah nangne. Ba ngan pyni biang, sngap bha, ngan pyni biang ïa kane ka ktien kaba ong ka jingpynkhiah, sngap bha, ngan ong da kane ka ktien. Ka jingpynkhiah kaba shisha. Phi, ka jingpynkhiah kaba shisha ka dei ïa ka mynsiem, ïa ka jingim bad ïa ka met. Lehse lada ngan buh da ka ktien phareng, ngi donkam haduh katta katta ïa kata ka complete healing, ka jingpynkhiah kaba long complete. Haba ong complete ka mut kaba pura, kaba paka. Phi, ki don ki briew kiba khiah tang ka met, kiba ka mynsiem jong ki ka khlem im, khlem khiah. Ki don ki briew kiba khiah, mo, kiba la kylla kaba mut, la pdiang ïa U Jisu. Hynrei ka jingmut jong ki pat ka dei kaba pang. Bad ynda haba phi khlem sngewthuh bha ïa kata, lada phim shai bha ïa kata, phi khlem ïoh ïa ka complete healing. Bad lada phi khlem ïoh ïa ka complete healing, ngan ïathuh ïa phi ïa kata ka jingpynkhiah kaba pura, bad met, bad jingim, bad mynsiem, kan pynlong ïa u briew ba un poi ha ka jaka kaba eh. Phim ïohi mynta ki briew ki leit shim dawai, leit shim dawai, leit shim dawai, leit shim dawai, leit lut ka hospital, nang bun ka hospital, nang bun ki jingpang, nang bun ki jingstad science ba la nang lap ka medical science, ki jait jingpang, ki dawai ki la nang mih, sa kiwei pat ki dawai ki la mih. Ngan ïathuh ïa phi, kata nang jur ka jingpang ym lah solve. Balei? Namar ka jingpynkhiah tang ïa ka met ka long kaei kaei kaba isynei katta katta ïa u briew. Namar lada ka met ka khiah, hynrei lada ka jingmut ka khlem khiah, lada ka mynsiem ka ïap bad ka mynsiem ka pang, kaei ka jingmyntoi ïa phi ba phin wad ïa ka dawai? Bad dei na kata ka daw lada ka dei phi phin dih dawai, dih, ai nguh ïa U Blei ïa ka dawai, ai nguh ïa U Blei ïa ki doktor, ki jingsumar, ai nguh ïa U Blei ïa kata ba ki la ïarap katto katne ka met. Hynrei kaba nga kwah ngan pyni ïa phi na ka Baibl, na ka jingpynlong ka jong U Blei ïa u briew, ba U Blei ha ka jingshisha ba u thaw ïa u Adam bad ka Im, u thaw ïa ki ki briew kiba pura, kiba paka, kiba khiah naduh ka jingmut, kiba khiah naduh ka met, kiba khiah naduh ka mynsiem. Bad dei na kata ka daw mynta ka sngi ban hikai ïa phi ïa kane ka jingpynkhiah kaba shisha, kaba janai, kaba nga kwah ngan hikai mynta ka sngi ka dei, ngan ym sdang na ka met, ngan ym sdang na ka jingim, ngan sdang na ka mynsiem. Namar lada ka khiah nyngkong ka mynsiem, sngap ngan ong ïa kane ka ktien, lada ka jingpynkhiah ïa ka mynsiem kam wan, ka jingpynkhiah ïa ka jingmut ruh kan shitom, ka jingpynkhiah ïa ka met ruh kan long temporary. Shipor shipor phin khiah, shipor phin ïoh ïa ka jingpang. Bad dei na kata ka daw kaba nga kwah ban ïa deal lane ban ïa kren bha mynta ka sngi ka dei, to ngin ïa kren ïa ka jingpynkhiah ïa ka mynsiem jong ngi. Shuwa ïa kaba ngan ai kane ka jingpynkhiah ïa ka mynsiem, ngan buh iwei i ktien iba shon ha ka dohnud jong nga. Phi, lada u briew u pang, mo, lada ka don jingpang, mo, lada ka mong shapoh, wat leit tah dawai tang na jrong. Katno ngut ki briew kiba tah dawai tang na jrong. Phi sa ïohi teng teng don ki briew kiba mih kito ki toh jaw na poh, mih shi mih, mih shi mih, mih shi mih. La dih dawai toh jaw ka la jah shi bnai ar bnai, hadien ka mih biang. La mih, la dih dawai toh jaw nangta ka mih shi mih. Ka daw baroh ka dei ka don problem shapoh, ka don ka jingpang shapoh. Bad ynda haba phi dih dawai jubor na jrong, shipor i kumba ka khiah, ka tap, ka cover, ka ïaleh ban ïada ba kan ym mih kito ka jingpang. Hynrei namar ba ka khlem khiah shapoh, ka mih shi mih shi jrong. Kata ka dei ka ktien kaba nga kwah ngan ong ïa phi, nai tah dawai tang na jrong katba ka jingmong ka don shapoh. Kaba donkam ka dei nai khuslai ïa kaba shabar, kaba phi donkam ka dei ban ïit ïa ka jingmong kaba shapoh. Nangno ka mong, pynkhiah shuwa ïa kata kaba mong, phin ïohi kata kaba shabar kan khiah. Bad dei na kata ka daw haba nga kren ïa ka jingpynkhiah kaba janai, kaba paka, ka dei tang ngin ïa peit shuwa ïa ka jingpynkhiah kaba na shapoh duh, bad kata ka dei ka jingpynkhiah ïa ka mynsiem. Phin da pule na ka Baibl, sngap ba ngan pule phi na ka ktien ka jong U Blei. Phi, ïa kane ka jingpynkhiah ïa ka mynsiem, ïa ka jingmong kaba shapoh. Nga shait sngewtynnat ïa u Jeremiah. U Jeremiah u ong ha ka lynnong kaba 30, ka dkhot kaba 17, ka dei ka dkhot kaba nga ju sngewtynnat ban duwai ïa la ka jong ka jingim ruh. Ka dei ka dkhot kaba nga ju sngewtynnat ban duwai ïa ki briew ruh, khamtam ïa kiba shakri ïa U Blei. Ha ka lynnong kaba 30 kitab Jeremiah, ka dkhot kaba 17 u ong, u ong U Blei ne u ong, ngan ai pat ïa ka jingkoit jingkhiah. Ha ka ktien English u pyndonkam da ka ktien restore lane restoration. Kaba kren shaphang kata kaba pynïoh pat ïa kaei kaei kaba ngi duh noh. Phi, u kren hangne u ong, ngan ai pat, ngan restore biang, ngan pynïoh pat ïa ka jingkoit jingkhiah ha phi. Bad ngan pynkhiah ïa phi na ki jingmong jong phi, ong U Trai. Namar ki la khot ïa phi kiba la kyntait noh, ki ong ka long ka Seion ka bym don ba wad shuh. Bad ba ine i ktien ba ong, ngan ai ka jingkoit jingkhiah, ngan pynkhiah ïa phi na ki jingmong jong phi. Phi, kane ka jingmong, kane ka jingmong ka dei ka jingmong shapoh jong ka mynsiem. Ba lada u briew u khlem khiah ka jingmong, U Blei u ong hangne, ngan ai pat ïa ka jingkoit jingkhiah, tang ba ngan pynkhiah ruh ïa ka jingmong jong phi. Phi, ka jingmong shapoh kam kren ïa ka doh, ka kren ïa ka jingmong jong ka mynsiem. Ynda ka la mong ka mynsiem, kam khiah katno katno ruh phin lap, ka wanrah ka jingkhuslai ïa ka jingmut jong phi, ka wanrah ka jingtlot ïa ka met jong phi. Dei na kata ka daw ha kane ka lynnong ka dei kaba donkam, kynmaw ka restoration ka jong U Blei. Haba phi kren shaphang kata ka jingpynïoh pat ka jong U Blei, ka restoration. Phi, haba U Blei u restore ïa U Blei, u kwah ban pynïoh pat ïa u briew ïa ka jingmut jingpyrkhat kaba long kaba paka, mo, kata ka sound mind. U kwah ban, mo, ki shait ong, mo, kata ka, mo, ka met kaba koit, mo, kaba koit ba khiah ka shong ruh ha ka jingmut kaba koit kaba khiah. Mo, kata ka dei ka ktien, ka phrase kaba ngi shait tip naduh mynshuwa, ka ktien jingstad kaba wat ka pyrthei ruh ka ong ïa kata. Mo, ka jingmut jingpyrkhat kaba koit kaba khiah, ka shong ha ka met kaba koit kaba khiah. Na kata ka daw nga kwah mynta ka sngi ba ngan pyni ïa phi kane ka dkhot kaba 30, ha ka lynnong ba 30 Jeremiah dkhot ba 17. Ka ong, naba ngan ai pat ïa ka jingkoit jingkhiah. Phi hap ba U Blei u ong ngan ai pat, ka mut ka dei ka ktien kaba jylliew haduh katta katta, kaba khraw kane ka ktien, ka ktien restoration ha ka Bible. Ka dei ka ktien kaba nga lah ngan ong ka dei ka ktien kaba nga kmen tam haba nga pule ïa ka Bible. Namar nga ïohi ha ka Bible, nga ju ong ïa ki briew barabor, ka ktien restoration, wat la da ka don ha ka ktien English, wat la da ka don ha ka ktien Greek, wat la da ka don ha ka ktien Khasi, ha ka ktien Khasi ngi ong kaba pynïoh pat, mo, kaba pynïoh pat. Phi, wat lada ngi pyndonkam ïa kane ka ktien, hynrei ym don briew ba dei hok lane ba don hok ba lah ban pyndonkam ïa kane ka ktien. Ngan ong bha ïa kata ka ktien. Ka ktien restoration kam dei ka jong u briew. U doktor um lah ban pynïoh pat ïa phi ka jingkoit jingkhiah. U shu sumar ïa phi ba phin koit. Hynrei ba un pynïoh pat ïa phi ba phin long biang thik kumba phi dei ban long ha ka por ba phi dang samla, un ym lah u doktor. Ka dawai, ka medical science kam lah. Ym don mano mano ba lah ban ai pat ïa u briew ïa kaei kaba u la duh noh. Ym don, ym don mano mano ruh. Haba u briew la ïap, ym don ba lah ban ai pat ïa ka jingim. Ym don mano mano ruh. Dei tang U Blei uba lah ban restore. Wat ïa ka mynsiem jong ngi, dei tang U Blei uba lah ban pynïoh pat. Ba dei na kata ka daw haba U Blei u kren ïa kane ka ktien ne uba ong, naba ngan ai pat, nga kwah ba phin da sngewthuh bha ïa kata ka ktien. Phi, haba U Blei u ong ngan ai pat ïa ka jingkoit jingkhiah, ka mut ka restoration, kata ka jingpynïoh pat ka jong U Blei ka dei kaba u restore naduh ka jingmong jong ka mynsiem jong ngi. Phi, lai tylli ki ktien ne, ka jingkoit jingkhiah, ka jingpynkhiah ïa ka jingmong bad ka jingkyntait. Phin da pule bha hangne u ong, ki la khot ïa phi kiba la kyntait noh. Phi, teng teng ka jingmong jong ka mynsiem ka wan dei namar ka jingshah kyntait ruh. Don ki briew kiba ka mynsiem jong ki ka mong sah, ka pang sah. Namar ki shah kyntait, don kiba shah kyntait ha ka jingïadei. Don kiba shah kyntait ha u lok, ha ka lok, don kiba shah kyntait ha ki khun, ha ki hynmen, ha ki para, ki kmie, ki kpa. Don kiba ka don ka relationship, mo, kata ka jingïadei samla, ka jingïadei briew. Teng teng ka don, ka long ka don kato kaba ki ong ktien phareng ka rejection, ka jingshah kyntait. Bad phi mong sah shatei shapoh jong ka mynsiem. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, pule ïa kane ka kitab Jeremiah lynnong ba 30 dkhot ba 17. Nga sa pule lynnong ba 30 dkhot ba 17, lynnong ba 33 dkhot ba 6. Ki kren ïa kajuh ka ktien ba U Blei u ong ngan ai pat ïa ka jingkoit jingkhiah bad ïa ka jingsuk kaba kyrhai. Namar u briew ynda haba u khlem khiah ka mynsiem, ka jingmong ka don shapoh, um don jingsuk. Bad hangne phi ïohi ïa kane, U Blei u ong ngan ai pat ïa ka jingkoit jingkhiah, ngan pynkhiah ïa ka jingmong. Bad wat ïa kaba kata ka jingshah kyntait jong phi ruh ngan weng noh, ong Trai. Namar balei? Ka jingkhiah kaba janai kawei ka wan da kaba U Blei u pynkhiah nyngkong ïa ka mynsiem. To, ngin ïa peit ïa kane ka por. Sngap ah. Phi, haba nga kren ïa ka jingpang jong ka mynsiem, sngap ah mo, kaba nyngkong, lehse nga la ktah ïa kata ka jingmong, hynrei ka jingshisha kaba nyngkong tam kaba phin ïohi, katkum kane ka Bible ïa kaba nga la kren naduh mynne, kumno ka mynsiem jong u briew ka ïap, ha kano ka rukom ka mynsiem jong u briew ka ïap. Lane ha kiwei ki kyntien, kaei ka jingpynkhiah kaba donkam tam ïa ka mynsiem. Phi tip, ka jingpynkhiah kaba donkam tam ïa ka mynsiem ka dei ba phin ïoh khiah na ka pop. Namar lada ka khiah ka pop ha ka jingim ka jong u briew, ka jingpynkhiah ïa ka pop ka dei ka pynkhiah ïa ka mynsiem. Lada ka pop ka U Blei u la dep ïoh ïa ban map, phin ïohi kata ka dei ka jingpynkhiah kaba khraw tam. Ka mut lada la ïoh map ïa ka pop, la ïoh khiah. Na kata ka daw ka ktien khapat ka dei kaba donkam haduh katta katta ba phin pdiang ïa U Jisu Khrist ban aiti la ka jong ka jingim, ban khapat sha U Blei, bad ban aiti biang ïa lade, bad ba U Mynsiem jong U Blei un pynthymmai biang ïa kata ka jinglong mynsiem jong phi, bad ba kata ka mynsiem jong phi kan don jingïadei biang bad U Blei. Nga kwah ngan ong ïa phi, ka dei, kata ka dei ka jingpynkhiah kaba khraw, ka jingïoh khiah na ka pop ka dei kaba donkam katta katta ïa ka jingim ka jong u briew. Lehse nga sngewkmen ba nga kren ïa kata namar ba ma nga la ju ïathuh ïa phi, nga la ju share ïa kane kum ka testimony sha ki briew. Lehse ngan share ïa kane khyndiat. Ka long ka jingmyntoi ïa phi, nga dei briew ba ïaid ha ka jingim ka bymlong, lehse naduh ba nga dang samla. Nga la im ka jingim kaba kulmar, ka pop ka la rung shaduh sha ka mynsiem, nga la leh pop, nga la don sha, ma nga khlem im shuh ka jingim kaba dei ban im. Nga la jngai na U Blei, ngam ju shakri shuh ïa U Trai, hynrei Hapdeng jong kita ki jingïaid lynti jong nga, ka jingpang ka la nang jur nang jur. Nga don artylli ki jingpang kiba long ka jingduh jingkyrmen ïa ka jingim jong nga kum u samla briew. Nga don ki jingpang kiba lehse ngan ym da ïathuh hangne, hynrei nga don ka jingpang kaba ngam lah shuh ban khiah da ei da ei ruh. Bad nga da tip shai ba ka jingim jong nga kam dei kaba don jingkyrmen, lehse nga tip ba kan ym dei kaba jrong kane ka jingim jong nga. Namar nga don ka jingpang kaba nga ïohi katba nang mih ki sngi, ka ktah ïa nga haba ïaid haba ïeng, ka ktah ïa nga wat ha ka jaka kaba ngam poi pyrkhat, wat ha ka jaka ba don ki briew, bad teng teng nga poi sha ka lehraiñ. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, ha ïing ruh ka don hi ka jingsngewthuh ïa kane ba nga la poi ha ka jaka kaba eh, hynrei nga don artylli ki jingpang kiba la long chronic mo, kiba ka la ban, ka la long ka jingkhrew ha ka met ka jong nga. Bad nga ainguh ïa U Blei ba hadien ba nga la poi ha ka jaka kaba eh, hooid nga ïaid nga ïeng, hynrei ki don ki sngi kiba nga sngewthuh ba kane ka jingim kam slem ba ngan sah ha kane ka pyrthei. Hynrei ngam shym poi pyrkhat ba U Blei u don ka plan ban pynim ïa ka jingim jong nga, bad nga ainguh ïa U Blei ba ha ka 8 tarik jong u bnai October 1987, nga ïoh shem ïa ka jingpynim ka jong U Trai, nga mad ïa ka jingïeit ka jong U Blei, bad nga phai sha U Blei, nga pdiang ïa U Jisu Khrist, nga pait dohnud ha khmat jong U Trai, nga aiti lut. Phi balei briew, haba nga buh ïa ka ktien pait dohnud, ka mut ka wan ka jingpynkhiah ïa ka dohnud jong nga. Bad ynda haba ka wan ka jingkhiah ïa ka dohnud, Blei u map ïa ka pop kaba mo ka jong nga kaba rim, ka jong u Adam ka Im, kaba ngi hiar pateng na u Adam ka Im, u map ïa ki pop jong nga kiba nga leh, u map lut baroh. Bad nga khlem phah duwai, kata ka dei kaba nga da shai bha, nga da thikna bad nga da don bor ba ngan kren ïa kata haduh mynta ka sngi. Nga khlem phah duwai ha kato ka miet ba nga kylla kaba mut. Nga ïohsngew tang ïa ka jingïeit jong U Blei bad nga kylla kaba mut, bad nga ïohsngew tang ïa ka jingktah ka jong U Trai. Nga jaw mat, nga phai sha U Blei bad nga da tip shai ba U Blei ha kato ka miet u da map shisha ïa nga. Bad nga khlem phah duwai satia ïa ka jingpang kaba don ha ka met jong nga, kaba nga tip ba ngan ym ïoh khiah. Hynrei nga khlem poi pyrkhat ba naduh kato ka miet haduh mynta ka sngi, 32 snem, 33 snem ei ei, nga khlem ïoh shuh ïa kita ki jingpang ha ka jingim jong nga. Bad ngan ym ïoh shuh hi ruh. Balei nga kren kumta? Namar nga da mad ïa kane ha ka jingim la jong. Bad kane ka dei kaba U Blei u hikai bha ïa nga ba pleng u briew ynda haba u khiah ka mynsiem, ynda haba U Blei u map ïa ka pop bad la pynkha pat ïa u, ka mut ka mynsiem jong u ka la im. Haba ka pop kam ïoh jaka ha ka jingim jong u briew, kato ka pop kaba rim ka la duh noh. Nga i ba hapoh jong kato ka pop ka don ka jingpang kaba shyrkhei. Bad nga ïohi ba ka jia shisha ïa nga, bad dei kata ka daw nga khiah lut plaiñ baroh ki jingpang kiba don ha ka met, ki jah lut syndah. Nga khlem dih dawai shuh artat. Ngam ong ba ngam dih dawai mynta, nga dih ki dawai ynda nga ïoh shit met, ynda nga ïoh mo teng teng ki wan hi. Nga dih ki dawai, bad hynrei nga ong ïa kato ka jingpang artylli kaba nga don, kaba nga la shu dih dawai beit shirta da ki bun snem, ka la ring lut ka met, hynrei naduh kato ka 8 tarik jong u bnai October 1987, nga khlem dih shuh ka dawai kaba ïadei bad kato, bad nga ïohi U Blei u da weng syndon wut ïa ka, khlem don shuh tad, u da rat ïa tad ïa ka naduh tynrai. Nangto nga sa ïoh ka jinghikai ba pleng ka jingpynkhiah kaba shisha ïa u briew ka wan da kaba U Blei u pynkhiah shuwa ïa ka mynsiem, bad kata ka dei da kaba u map bad u pynkhuid ïa ka pop jong ngi. Bad kata ka dei da kaba ngi kha pat sha ka hima ka jong U Blei. Kata ka dei kaba nga kwah ngan share khnang ba phi phin ïoh mad ïa kata ka jingpynkhiah kaba janai ïa ka jingim. To, phi i, ynda haba ngi don ka pop, ka Baibl ka la kren shai ïa kane, ka don ka, nga sngewtynnat ba haduh mynta ka sngi kane ka dang don ka lynti ïa ngi ba ngin lah ban ïoh ïa ka jingpynkhiah ïa kane ka mynsiem ka jong ngi. Peit u ong kumne ha ka shithi sha u Ïoannis kaba nyngkong, ka lynnong kaba nyngkong, lada phi pule na ka dkhot kaba 8, u ong kine ki ktien, u ong, lada ngi ong ba ngim don ka pop, ngi shukor ïa lade bad kata ka jingshisha kam don ha ngi. Phi, dei na kata ka daw lada phi don ka pop, wat leit shu pynksan ïa lade ban ong ngam don pop, ngam don pop, wat leit ïeng ïa kata. Namar baroh ngi don ka pop ha ka jingim. Lada phi kren ïa kata ïa ka jinglong barim jong ngi ruh, ngan ïathuh ïa phi, baroh ngi la leh pop bad baroh ngi la duh lehnoh ïa ka burom ka jong U Blei, ong u Paul ha ka shithi sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 3, ka dkhot 23, u ong baroh ngi la leh pop bad baroh ngi la duh lehnoh ïa ka burom ka jong U Blei. Ka mut ngi hap ha kata ka jingtim bad ainguh ïa U Blei ba U Jisu u la bah ïa ka pop jong ngi. phi. Kaei kaba ngi dei ban leh mynta? Ong lada ngi ong ba ngim don pop ngi shukor ïa lade, hynrei ngin leh kumno? Ngin ym shong sah ha ka pop. Ong kumno? Lada ngi phla ïa ki pop jong ngi, u long uba ïaineh bad uba hok ban map noh ïa kita ki pop jong ngi bad ban pynkhuid ïa ngi na ka bymhok baroh. Phi, kata ka dei ka lad, ka dawai kaba khiah tam. Ba lada ka dei ïa nga bad ïa phi ba ngi dei ka ban ïoh ïa ka jingpynkhiah, kaba nyngkong eh ka dei ba ngi dei ban ïoh map ïa ka pop ka jong ngi na ka mynsiem ka jong ngi. Namar ka mynsiem jong ngi ka don jingpang dei na ka daw jong ka pop. Bad ngan pyni ïa phi mynta ka sngi kham jrong ïa kane, namar ka dei ngan shong hangne, namar kane ka dei kaba donkam tam. Ngan pyni ïa phi katba nga lah nangne ba phi donkam ban phla ïa ka pop ka jong phi baroh ha jong U Blei. Ngam ong phin dei phla pop lei ïathuh lut mo. Phi la leh kaei kaei kaba lehraiñ kaba ym dei shuh, nai da leh ïathuh sha ki briew. Nga kwah ba phin da long shisha ha khmat jong U Blei, ba phin phai sha U Blei. Namar hangne haba ka thoh hangne ka ong lada ngi phla noh ïa ki pop jong ngi mo, u long uba ïaineh bad uba hok ban map noh ïa kita ki pop jong ngi. Nga kwah phin ngeit ïa kata, phla sha U Blei. Shong ka kamra, aiti lut, plie ïa ka dohnud, phai lut sha U Blei, kylla ka bym mut, ïeh noh sha ka. Phin ïohi, phin shem ïa ka jingisynei na U Trai. U Blei un pynkhiah ïa ka mynsiem jong phi. Sngap ngan ong ïa phi. Ngin ïa peit na ka Baibl phi, nga sngewtynnat ba lada nga kren ïa kane ka jingim jong u David. U David u hap ha ka pop, phi tip ïa kane, u David u hap ha ka pop. Bad ynda u hap ha kane ka pop, phi ïohi, ngan pyni nangne ïa ka jinglong jong ka pop ha ka jingim jong u briew, ba lada kam khiah, ka eh palat. Hynrei ynda haba ka khiah, ka don pat da kawei kaba myntoi. To ngin ïa pule kane khnang ba kan long ka jingshai ïa phi. Ngan hikai kane hapoh jong kine ki 40 minit. Lehse ngan pynshai ïa phi ha ine i por, namar ngan dang ïoh por kumba 10 minit duna ïa. To ngin ïa pule ha ka kitab Salm ka lynnong kaba 51. To ngin ïa pule jrong bha ïa ka. Ngan pule, ka ong kumne, kane dei ka jingduwai ka jong u David ba un ïoh map ïa ka pop. Sngap, u ong kumne. To isynei ïa nga, A U Blei, katba kum ka jingleh isynei jong me, katba kum ka jingkynrei ka jingisynei bajem jong me. Pyndam noh ïa ka jingpalat jong nga. Phi, u ong ka ktien pyndam noh. To sait khuid, phi, kita ki ktien ki dei pyndam, sait khuid, phi, u ong sait khuid ïa nga na ka jingleh bymhok jong nga. U ong sa kawei ka ktien, pynkhuid ïa nga na ka pop jong nga. U la duwai ïa kata. Phi, kata ka dei kaba nga kwah ba ngan pynshai. U la duwai ïa kata, u la pyndonkam lai tylli ki ktien, kaba nyngkong u ong pyndam, kaba ar u ong sait khuid, kaba lai u ong pynkhuid. Hynrei peit ïa ka dkhot kaba lai, u ong kumno? Naba nga phla, u la phla ruh ïa la ki jong ki jingpalat. Hynrei ka pop jong nga ka don ha khmat jong nga ha la ka sngi. Phi, u David u la leh pop bad u tip ba ka dohnud jong u ka don jingpynrem. Phi, ynda phi leh pop, ka dohnud jong phi ka wan ka jingpynrem. Namar ka mynsiem ka pang ynda ba ka leh pop. Phi, dei na kata ka daw u ong nga la phla ïa ka jingpalat bad ka pop jong nga ka don ha khmat jong nga la ka sngi. Ïa me, ïa me hi nga la leh pop bad nga la leh ïa kaba sniew ha khmat jong me. Ba yn pynksan ïa me, me kren, me long uba khuid ïa ka jingbishar. Ka mut, Trai, nga la pyrshang ban leh beit hynrei nga pynhap ïa ka pop. Bad mynta ynda nga la hap ïa ka pop, nga la duwai pyndam, pynkhuid, mo, pynsait khuid, nangta nga la phla lut. Hynrei Trai, kane ka pop ka paw beit. Bad u ong kawei ka ktien ne, u ong Trai, ïa me nga la leh pop. U sngewthuh ba u leh pop ïa U Blei. Bad u ong ynda nga leh pop nga sngewthuh ba dei tang ma me A Blei u bym ju don pop. Bad dei tang ma ngi ki briew ngi don pop. U ong kane hangne ka pynksan ïa me ba me long tang ma me U Blei uba me long khuid ha ka jingbishar. Ngi ki briew ngi don beit ka pop. U da ong ha khmih la thaw dur ïa nga ha ka jingbymhok bad ha ka pop ka kmie ka jong nga ka la pun ïa nga. Ha khmih me kwah ïa ka jingshisha kaba shapoh. Sngap bha ïa kata ka jingshisha kaba shapoh. Ha ka bynta kaba rieh men pynlong ba ngan tip ïa ka jingstad, ka mut shapoh jong ka dohnud. U ong to pynkhuid ïa nga da u hisop te ngan long khuid, sait ïa nga te ngan kham lieh ban ïa ka ïor, pynlong ïa nga ba ngan ïohsngew ka jingkmen bad ka jingsngewbha ba kita ki shyieng kiba me la pynkheiñ kane ba kin ïoh shait kmen, kane ba ong ki shyieng ba pynkheiñ, ka mut kata ka jinglong mynsiem kaba shapoh jong u kam lah ïeng shuh, ka la long kumba pangjem, naba ka pop ka wan, ki shyieng ba kynja mynsiem shapoh ka dohnud kim lah ïeng shuh. Ka la long kum u briew ba pangjem bym lah ïeng shuh. Phi ïohi teng teng da ngi la leh pop ngi la don ha kata ka jaka kaba ngim lah ïeng, ngim lah ban kyrshan ïa la ka jong ka jingim, don beit ka jingpynrem. Bad u ong to buhrieh ïa la ka khmat na ki pop jong nga bad to pyndam noh ïa ki jingleh bymhok jong nga baroh. Phi, u duwai kane namar u ïaksaid ïa kane, u ïaksaid ïa kane. U la pan map, u la duwai, hynrei kata kaba shapoh ka pynrem beit ïa u. Phi, u ong kumno? To pynlong ka dohnud kaba thymmai hapoh jong nga, A U Blei, bad to pynthymmai ïa ka mynsiem kaba beit hapoh jong nga. Wat bret noh ïa nga na khmat jong me, wat shim noh ïa ka Mynsiem Bakhuid jong, wat shim noh ïa la u Mynsiem Bakhuid na nga. To ai pat ha nga ïa ka jingkmen, ka jingpynim jong nga, bad to kyrshan ïa nga da ka mynsiem kaba kylluid. Phi, u kren u phla ïa la ka jong ka pop ka jong u. Phi, hangne phin sa sngewthuh ba ynda haba u David u leh pop, ka wan ka jingïaleh kaba jur shapoh. Ynda u ong Trai pynkhuid ruh, teng teng ka pop ka wan ha khmat. Katno ngut na pdeng jong phi phi long kumta? Phi kynmaw sah ïa ka pop jong phi kaba rim, phi kynmaw sah ïa ka jingbakla jong phi kaba rim, bad phim lah ïoh mad ïa kata ka jingmap, phim lah ngeit ruh. Hynrei nga kwah mynta ka sngi ngan pyni ïa phi shi kyntien ba phin shai. Balei u David u ong ïa kane ka ktien? Namar ka pop ha ka por ka jong ka Testament kaba rim ka dei da ki mrad. Ka dei na kata ka daw man la ka snem ka paw, ka snam mrad kam lah ban sait khuid ïa ka pop jong ngi. Bad phi dei phin ainguh ïa U Blei ba ngi mynta ngi im ha ka por kaba kordor palat. Ba haba ngi leh ïa ka pop, ka don ka pop ha ka mynsiem ka jong ngi. Ba ka pop ka dei ka jingpang ha ka mynsiem ka jong ngi. Hynrei lada ngi phla noh sha U Jisu Khrist, U Jisu un pynkhuid, ba ka snam jong u ka don bor ban sait khuid. Ngin ym long kum ha kane ka por ka jong u David. Hynrei da ka jingngeit, haba phi la phla ïa la ka jong ka pop, ka snam jong U Jisu ka pynkhuid ïa ka pop bad ngi lah ïa ka ban ïeng biang sa shisien. Peit ngan pyni ïa phi na kane ka kitab Salm hi. Peit ngan pule ïa phi. Phin da pule lynnong ba 51, ka dkhot kaba 13 bad ka dkhot kaba 14. Nga sngewtynnat ba ïa kane ïa u David u ong: Ynda kumta ngan hikai ïa ki lynti jong me ha ki nongpalat bad ïa ki pop yn, bad ïa kiba pop yn pynkylla sha me. Peit ngan pule dkhot ba 14. Pyllait ïa nga na ka jingbit snam, A U Blei, A U Blei ka jingpynim jong nga. Te u thylliej jong nga un rwai shaphang ka hok ka jong me. Artylli kiei kiei ngan pyni ïa phi. Phi, u briew ynda u la ïoh map ïa ka pop ka jong u kaba u la leh, ynda la map ïa ka pop, ka mynsiem ka la khiah, uta u briew u lah ban kren ïa ka jingpynim sha kiwei. Ka dei kaba donkam tam. Nga kwah ngan ong ïa phi kawei ka ktien ba ngan shu ong ïa phi, ynda phi ïoh map ïa ka pop, sngap bha mo, ynda phi la ïoh map lut ïa ka pop jong phi naduh ka dohnud, da ba U Blei u la pynkhuid lut ïa ka pop jong phi. Sha ngan buh ïa ka ktien kaba shai, ïa ka iktiar la pynïoh pat ha ka jingim ka jong phi. Phi ïoh biang ïa ka iktiar ha ka jingim jong phi ba phin ïeng. Balei? Namar kane ka dkhot ba 13, u David u ong, ngan hikai ïa ki lynti jong me ha ki nongpalat bad ïa kiba pop yn pynkylla sha me. Kaba mut kumno? Ka mut u ïoh biang, la restore biang ïa ka authority ha u, ba u lah ban kren ïa ki briew kiba ïakynduh ïa ka pop ba kin phai sha U Blei. Namar ba ma u la ïoh map shisien. Phi, dei na kata ka daw ki briew kiba lah ban ïalap kham bha ïa ka ktien ka jong U Blei, ki dei kiba la mad ïa ka pop bad ki la ïakynduh ïa ka jingbakla ka jingim. Ka pop ka la pynsniew lut ïa ki, hynrei ki la ïoh mad ïa ka jingmap ei ka jong U Blei. Bad ynda ki la ïoh mad ïa ka jingmap ei ka jong U Trai, ki don ka iktiar kaba kham halor ban kren ïa ki briew ba kin phai sha ka jingkylla kaba mut. Bad kaba ar hangne u ong, A U Blei jong ka jingpynim jong nga, A U Blei, me pyllait ïa nga na ka jingbit snam, ba u sa ong, u thylliej jong nga un rwai jam shaphang ka hok ka jong me. Ka mut phin don jingkmen, phin lah phin rwai shaphang ka jingmap ei ka jong U Blei. Phi lah phin rwai shaphang kata ka jingkhraw ka jong U Blei hadien ba phi la ïoh mad ïa ka jingmap ei na ka pop ka jong phi. Phi, ki dei kiei kiei kiba khraw kane ka jinghikai. Ka dei kaba lada ngan kren ïa kane ngan shim por, lehse ngan bteng ïa kane haduh ka taïew ka ban wan ruh, namar nga sngewtynnat ïa kane ba ngan kren shaphang kane ka jingpynkhiah ïa ka mynsiem. Peit ngan pyni ïa phi, phi tip ne em, ki don ki jingpang ha ka mynsiem ka jong ngi, kaba nga ïohi kane ka jingpang ka dei kaba sniew katta katta. Kaba nyngkong ka dei ka pop. Phi tip, kaba ar kaba nga ïohi ka jingpang ha ka mynsiem ka dei ka jingsarong. Nga sa ong dang lah u briew ba khlaiñ. Namar ka jingkhlaiñ ka paw, katba ka jingsarong ka rieh. Namar ka jingsarong jong ka mynsiem, ka dohnud jong u briew ka dei kaba sniew katta katta. Nga dang shu dep kren ba u Isaïah ha ka lynnong kaba 38 ka ïathoh shai ba u dei u briew ba ïaid beit bad U Blei. Hynrei u don ka jingpang kaba u dei ban ïap, bad u Isaïah u wan u ong beit clear, u ong, pynbeit ïa la ka jong ka ïing, men ïap, men ym im. U duwai khmat jong U Blei, phi ïohi, u duwai u ong, Trai, me ïohi kumno nga ïaid bad ka dohnud kaba beit, bad ka jinglong kaba shisha. Hynrei phin da pule na ka Baibl, phin da pule balei u Hezekiah u ïoh khiah, dei ba u khiah kane. Tang ngin da pule phi na ka Baibl, ha kano ka rukom u Hezekiah u ïoh khiah. Phi, u ïoh khiah u Hezekiah dei ynda haba u khiah kane. Peit ngan pyni phi na ka Baibl, ha ka kitab kaba 2 Chronicle, ka lynnong kaba 32. Lada phi pule na ka dkhot kaba 24, bad ka dkhot kaba 25, peit u ong kine ki ktien. Ha kita ki sngi u Hesekiah u la pang ïa ka ban ïap, te u la duwai ha U Trai, te u la kren ha u bad u la ai u ka dak. Hynrei u Hesekiah um shym ai pat katba kum ka jingmyntoi ba la leh ha u, namar ïa ka dohnud jong u la pynmeng, namar ka jingbitar ka la long halor jong u bad halor ka Judah bad ka Jerusalem. Kaba mut u Hesekiah ka dohnud jong u ka sarong. Bad ynda haba u phai sha U Blei u kylla kaba mut da ka dohnud, u da ïam pat dohnud, haba u ïam ka kren ba ka dohnud jong u ka lwet. Bad ynda ka khiah ka dohnud, phin ïohi, ynda ka khiah kane ka jingsarong, phi, ka jingsarong, phi, ka jingsarong ka dei ka jingpang kaba sniew palat ïa ka mynsiem ka jong u briew. Ngan sa deal biang ïa kane lehse kane ka jinghikai namar ka por jong nga ka la dap. Hynrei phi ïohi na U Blei ba u kren ïa ka jingsarong. U sa ong ha ka kitab Isaïah ka lynnong kaba 66, dkhot ba 2 u ong, nga ngam peit ïano ïano ruh. U Blei na bneng um peit ïano ïano. U ong nga kwah ngan khmih tang ha une u briew. Ha uba kumno, ha uta u briew uba mo, uba don ka mynsiem kaba sngewrit. Bad uta u briew uba don ka dohnud kaba lwet, bad uba khynñiuh ha ka ktien ka jong U Blei. Ka mut, ha ki briew kiba don ka dohnud kaba lwet. Balei ka lwet ka dohnud? Nga kwah ngan ong ïa phi. Dei ynda haba ka jingsarong ka ïaleh, bad haba U Blei u ktah ka dohnud ka lwet. Bad phi kylla kaba mut phi phai sha U Trai. Phin ïohi, U Blei ynda u map ïa ka pop na ka jingim ka jong u briew, ka jingkhiah kan wan. Bad ynda u pynkhiah ïa ka jingsarong, ka jingkhiah kaba janai kan wan ha ka jingim jong phi. Phi don jingïadei biang bad U Blei. Te nga ngeit kane ka la ïarap ïa phi, ngan bteng biang khyndiat ïa kane ka jingpynkhiah ïa ka mynsiem ha ka jingkren jong nga ha kane ka Monday. Namar ka dei kaba donkam ïa phi phin shai, nga da kwah ba kane ka jinghikai kan wanrah ïa ka jingkhiah ïa phi nadong shadong. Namar ynda haba nga la kren ïa ka jingkhiah kaba janai ba ka jingïadei bad kane ka mynsiem, phin sa sngewthuh kaei ka jingpang kaba don ha ka jingmut jingpyrkhat bad kaei ka jingpang kaba ïaleh ïa ka met. Bad hangta phin sa ïohi kumno phin nang ïa ka ban phai sha U Blei, ba phin ïoh ïa ka jingpynkhiah ïa ka met, ïa ka jingim bad ïa ka mynsiem. Tang nga ngeit ka la long ka jingkyrkhu. Tang ngin ïa duwai bad nga kane ka por. Lehse ngan shim ïa kane kabu khyndiat, mo, iba nga ïoh ban duwai. Bad phi ruh lada ka dei phi phin duwai, duwai. Tang ngin ïa duwai. Ko Trai, kane ka por, A Blei, nga duwai nangne, ko Pa, ba ki don kine ki briew kiba sngap ïa ka ktien ka jong me ha kane ka por, kiba ka jingpang ka ïaleh ïa ka jingim ka jong ki, ka jingsngewsih, ka jingkhiah, ka jingbym ïohthiah, ka jingkulmar, ka jinglong jingim, ka jingbymsuk, ko Trai, ka jingbym don jingkmen, ka jingpynrem ka wan ïaleh, ka daw ka dei, Trai, ba A Blei ba ïeit, ka don kane ka jingïaleh ha ka mynsiem ka jong ki. Nga tip, ko Trai, me la thaw ïa ka lad ba ki briew kin ïoh mad ïa ka jingmap ïa ka jong me. Da kaba ki phai sha me ki mad ïa ka jingkhapat, ïa ka jingkha arsien. Da kaba ki kylla kaba mut bad ba ki ngeit ïa me, me ïap, me mihpat, bad da kaba ki sngap ïa kane ka jinghikai, kane ka ktah ïa ki. Ba la ka don ka jingim ka bym ïadei katkum ka mon ka jong me, ba kin ïoh shem ïa ka jingpynim ka jong me, Trai. Bad mynta ka sngi, A Blei, men pynkhiah ïa ki na ka jingpang jong ki baroh. Bad men pynïoh pat ïa kata ka jingkhiah da kaba me pynkhiah ïa ki, ïa kata ka jingmong baroh kaba don shapoh jong ka dohnud. Ma Trai Blei, me ong na ka kitab Salm, ka lynnong kaba 147, na ka dkhot kaba 3, ko Trai, nga sngewnguh ïa me, A Blei, ba me long Blei uba ong, ko Trai Blei, ba me pynkhiah ïa ngi na kita ki jingmong jong ngi, na kita ki jingpang baroh, Trai, me pynkhiah lut ïa ngi. Namar me long Blei uba sop spaiñ ïa ka jingim ka jong ngi. Trai, A Blei, me pynkhiah lut ïa kata ka jingpang ka jingkhraw baroh. A Blei, na kane ka khyllipmat, A Blei, nga duwai, ko Pa. Trai, ha kane ka khyllipmat, ko Trai, nga da duwai, A Blei, me shna, me pynkhiah ïa kita kiba la pait dohnud bad me sop spaiñ ïa ki jingmong jong ki. Trai, me ong, ko Pa, ïa kata ka ktien na ka kitab Salm, ka lynnong kaba 147, na ka dkhot kaba 2, ko Trai. Bad nga da ngeit, A Blei ba ïeit jong nga, na kane ka dkhot kaba 3, Trai, A Blei, ba me pynkhiah ïa kiba la pait dohnud bad me sop spaiñ ïa ka jingmong jong ki. Trai, katkum kane ka Salm kaba 147, ka dkhot kaba 3, nga ngeit kan jia ïa ka jingim jong kine ki briew mynta ka sngi ba kin ïoh syndon ïa ka jingpynkhiah. Nga ainguh ïa me ba me sngew ïa ka jingduwai. Ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen. Amen. Khublei shibun. Blei un kyrkhu ïa phi.